shyntur ngi ïoh. Ka All Khasi Hills Achik Federation, AKHAF, ka la aiti ïa ka shithi kyrpad sha ka Expert Committee on Reservation. Ka Serimina D Marak, kaba dei ka President jong ka Women's Wings, ka la ong ba ka Synjuk ka la kyntu ïa ka Expert Committee ban pynneh ïa ka jinglong jingman ba mynta khlem da pynthut ïa ka bhah kam bhah jam na ka bynta ki Garo. Shuh shuh ka la ong ba ka Federation ka la ai jingmut ïa ka Expert Committee ban pynduna ne ban shim na ka 20% kaba sah bad ban buh ha ka thup jong ki Khasi bad Jaintia khlem da pynthut ïa ka bhah kam ba 40% na ka bynta ki Garo. For Khasi Jaintia should be remain as it is right from the beginning, since from 1972. Already our previous, our forefathers are those who first government formed, they have constitute the amendment, so it should be remain as it is.